Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka jingwan jong ka tamasa kyntiew sap ïa ki samla ka jylla ka long ka lad ai kam ai jam bad don ka ïew ka hat. Ka Tri Hill Ensemble ba la wanrah da ka tnat Art bad Culture ka la khring ïa ki nongbuh dukan. Na ka liang u Lad Pathai Khubor haba ïoh ban shim bynta ha katei ka tamasa kaba long ha Soso Tham Auditorium mynha ka 24 tarik u Naiwieng, la ïashem ïa ki nongbuh dukan ha katei ka tamasa. Bun na ki nongbuh dukan kaba la pynkhring ïa ki paidbah ban wan mad ïa ka jingbam tynrai kiba shet bad pynmih da ki briew ka jylla. Kawei ka dukan ba la pyni ïa ka ïew dei ka Anggi Hub Chef Habs kaba la long trai da ka Kong Anggi Ïawphniaw kaba dei na ka shnong Mawshynrut, West Khasi Hills District. Haba ïoh ban ïakren bad u Antor News ka ïathuh ba ka la sdang ïa ka kam shna umsoh ha u bnai Nailur 2023, hadien ba ka la ïoh jinghikai na ka tnat Good Processing ka sorkar jylla. Hadien ba ka la ïoh ïa ka jinghikai ka la plie noh la ka jong ka dukan da ka jingïarap na ka skhim sorkar India ha ka dor ba 28 lak tyngka. Ka jingïoh pisa na ka skhim sorkar ka la lah ban shna ïa ka ïing bad long kum ka karkhana pynmih umsoh. To mynta ngin sngap ïa ka jingkren jong i Kong Anggi Ïawphniaw. Ngi khubor Antor News, ngi don ka sih ban wan ban wanrah ïa ka khubor ba phylla ka sih, ka u jingmih por sha por ka jingkiew ki samla ka sih ha ka ïoh kham ïoh jam. Te mynta ngi don hangne la sih ha ka Tri Hill kaba ka long da ka state government ka Arts and Culture. Ngi i ba mynta ki wanrah hangne ïa kine ki soh, ki soh. Te itu mynno ki shna ïa kine. Katno ïa phi ïoh ta jingïarap? Jingïarap ïoh Ïa kane 20 lak phi ïoh installment ka ai shna? Installment. Installment. Te phi dei shah ban apply, phi la dep hikai lypa ne? Ïoh training ka shwa na ko directorate processing. Hadien nangtu nga pyrshang hi sa lade. Hadien nangtu nga pyrshang long kiba nga ïoh training u soh khan, u soh trun. Nangta kine kine kiwei pat de nga pyrshang hi da lade. Naduh mynno phi la sdang ïa kane? Jingsdang ka dei mynnin, ka dei ha u September. U snem aïu? U snem mynta hi u snem. Ha ka por phi sdang ïa kane, kiei ki lad ki jong phi ba ïa pynpoi sha kane u thong? Ki bun ki jingeh ba nga la mad, nga ïaid ki jingeh ba bun. Tang ba ring kita ki jingeh bun nga la pyrshang. Nang leh ring nang leh. Ba ngan ïaid beit kita ki jingeh, ba ngan ïaleh, ba ngan lah ban pyrshang ki jingwit ring ring. Te ngi la sngewthuh ba ki ïoh kata ka training. Hato ha kane shop ne training, hato phi leit pule ne phi leit pule shuh? Em, ngam leit pule shuh. Hadien ba nga la nyngkong nga la trei kiwei kiwei ki kam, hadien ba nga la trei kiwei kiwei ki kam, hadien ba Ai, kano, kano, kiwei namar ba ngam kham pyndep pule ba nga la ïoh ïa ka. Ka hadien nangtu pat de ka dei ka jingleit training nyngkong jong nga ba leit SHG. Na ei? Na ko SHG na ko Mawshynrut. Ka don ka SHG training kumto. Te i don iwei i paralok jong nga iba Richmond Marwein, iba trei hapoh Arnam. Te ma i i ïalam ïa nga sha ka training ha food processing ne hapoh directorate. Te naduh nangtu ka pynlong ïa nga ba na ka thaiñ jong ngi na poh Mawshynrut ma ngi don ha ki soh. Ngi thung ki na katu ka thaiñ ki bun mo. U soh Priam ma i ba bun ki shu ïabret ai sniang. U soh Khoh ruh bun ba ki shu ïabret ai sniang. Te u soh Pyrshang ruh bun bha, u soh Ïong ruh bun bha, u mih bha, bun ki jait soh mih bha na sha sha thaiñ Mawshynrut jong ngi mo. Tang ba Ba bun ki briew ki ud beit ba ki shu ïa bret. Ki soh kim don jaka ban pynïaid shano shano. Te ka pynlong ïa nga na kato ka jingleit training jong nga ka pynlong ïa nga ban ngi suk ban ïoh ïa ki mat. Te ba ban wad pat ïa ki lad ki lynti kumno ba ïa kato kaba ngi bret ei ngin pynlong kam kano kano ka bynta mo namar ngi briew ki pynmih ïa ki umsoh ïa kine kitai kum ki ïa mo to hadien nga ruh nga wan kum ka jingkyrkhat te nga pyrshang hi te na lade te ngam lah ka jingpynlut kaba heh nga thied ki machine nga thied ki tiar kiba biang te suki suki kumta nga pyrshang ban wad lad wad lad te ha ka jingwad lad jong nga te nga ïakynduh ïa i Bah Kanteilang. I ïa nga ka scheme. Te nangta nga sa pyrshang. Kine phi ïa kumba kane ka MSSDS. Ne kumno ne? Scheme ka dei. Dei ngin ïa phai ba shuwa phi sdang ïa kine mo. Mar ym dei suk ïa phi ba tang sdang ban shna ba ïoh training. Phi hap don ïa ki certificate. Kane kine ki jingsong packing mo. Na ki long kiba khuid kat kum ka standard ïa mynta. Phi lah ban ïathuh khyndiat. Liang ka packaging, ka jingpynlong ban pynurlong ïa kane ka mar jong nga haduh ba kan da poi shapoh market ba ngan lah ban die. Te nga la mad shibun ki jingeh namar ba kawei ka packaging ka jynjar ha ka machine mo. Ka jynjar haduh katta katta. Tang ngim ïoh ïa ka dor kaba biang kaba ïoh, ka dor kaba biang kaba ïoh. Te na ka jingrem jong mynta mo kum kine ki bitor kiba nga pyndonkam mo ki rem. Namar tang une shuwa u la shong dor ki 20 tyngka. Kawei. 20 tyngka te. Katno ngim lah shuh ban die ka dor kumta mo. Te nalor kata bun ki jingeh ba nga shem halor kine ki ban pynbit pynbiang ïa kum kine ki level kiei kiei mo, ban long full, une u, long une u product jong nga ban long full, ki briew ki bang ki kane market ki ka jingeh jong nga kaba Te haduh mynta phi trei marwei ne phi buh nongtrei? Haduh mynta nga buh ki nongtrei. Ba namar ba katto katne nga la buh ki nongtrei ar bnai, ba namar ba ka ïew ka duna, ka ïew shane shane. Te nga dang leit, nga pyrshang leit die ki tiar, te mynta nga la pynsangeh shuwa ïa ki, te nga ong lada la biang ïew ngan sa khot. Mynta nga la trei hi tang nga marwei bad iwei i. Ba ïalap ïa nga. Te nga la sngewthuh mynta ïa ka jingtrei phi. Te mynta kine ki mar phi hi, phi pynïaid tang haei mynta? Mynta nga pynïaid hapoh shnong la jong. Te ki don ki dukan ha Nongstoiñ, katto katne ki dukan, tang ar tylli nga tharai ki dukan, ïa kawei mynta hi. Namar ym dei ba nga leit ai hi, nga shu ai hi ïa ki paralok jong nga. Te hangne Shillong ruh ngi la pyrshang hi ban buh katto katne ki dukan. Katno ïa te na, katno tang ba phi shna na shi ïa kine ki soh. Katno phi lah ban pyndap ne ban pyndap ïa ka ïew? Ïa mynta te namar ba ban pyndap ïa ka ïew te lada ka don ïew. Na ka liang jong nga nga lah ban pyndap namar long na ki briew ban trei shitom hi. Teng teng lada nga don ki order ne lada nga don ïa tu mo. Nga trei beit haduh 3 baje, 4 baje, teng teng mynstep kata. Teng teng haduh 3 baje, 2 baje, teng teng pyndap ïa ki. Kumba shu ong ba ka ïew. Teng teng ba bun ki briew kim pat ngeit ruh ïa ka mar mih hi mo. Ba nga tharai suki suki. Te ngi la sngewthuh ba mynta lehse ba ka ïew ka dang duna. Ïa ngi phi lah ban mih ïa ka mar. Te ngi lah ban sngewthuh ban haduh katno ba ki briew ki sngewthuh ïa kane ka bynta ka phi ba phi trei. Ba ki briew ba ki ïohi phi la shna ïa ka soh. Ki klun ïa ka ïew la sa. Ba ka lut. Ym lah ïoh kita ka jingïarap. Te kita ki machine, ïa kiba kumno ki machine. Ka liang ki machine nga shem jingeh ba liang ki machine namar ba hooid nga ïoh jingïarap. Ka jingïarap ka dei beit ba ngan, kawei ba ngan thied ki machine. Te kawei ban shna ïa ka ïing. Kita ki ar tylli ki jingïarap nga ïoh. Namar ba ka liang ki machine mo. Ngi shu ap na kiwei ki machine kiba nga ïoh ki long ka jynjar nga hap trei ruh ka government ka jong. Ïa mynta phi shna ka jingkah ha ka jaka la jong. Oh, ka jaka la jong. Ka donkam katno eh kata ka workshop phi shna workshop. Katno eh ka donkam da ka jaka ba heh na tang ïing barit tang no ne. Mynta nga don ka jaka la jong ka ïing kaba, ka ïing kaba nang ka PFME ngi ka la ai ïa ka long ka ïing ka dei 425 square feet. Te nga la shna ka ïing ban pyndonkam ban shna ïa ki hi. Ki criteria ba phi leh ha kane, ba phi leh ïa kane kam, ba donkam ïa kane. Ki criteria ne ki kyndon. Apply ko phi. Ki kyndon, ki bun ki kyndon kiba nga pyndonkam. Ba kyndon. Ki procedure jong ka, ki ban ïaid. Procedure. Ka jingleh khuid. Ka jingleh khuid. Ki pyrshang. Ka jingleh khuid. Ka ban maintain ïa kata ka jingkoit jingkhiah namar ba kawei kaba ngi shna ïa kine ki umsoh ruh mo na ka jong. Kawei dei ba ma nga nga kwah ba kine ki product kiba ngi shna hi da lade ki long kiba bha, kiba ngi leh da ki soh kiba bha, ngi jied da ki soh kiba bha, kiba khuid. Te haba ngi die ha ïew ruh kumta te na lade ruh ngi leh khuid te sha ïew ruh ngi die.